Pedang subhaya pi saya sin pat syakane ke amen faithful and true channel. But hakasingi to ding berbor ngaju ai ya ki diary na ka we ka kot badai pangajing im berkadari ke bala to daga sister Faustina Bakui. But hakane ke singi na ka diary sa pulai nang ta ka diary sa punriu bat kewe pat ka diary sapu san sapulai sapu san sapun riu kini lai tili diary ni ya pej ben ya pule hakane ka singi naka dari sapulai ka ongkum ne ha ka we ka sin ngala yu I argot ki sister sabakin rung ha du jok ka jing pisa men sim bajur kelapatar ya ka men sim jonga ngala duai hau blei naka pentai jongki baru Jisu ula ong hanga kilet ceka mother superior badia tu haka ba kitu ki arngut ki sister kidon haka jing ma jong ke jing le ya ka pop bayap haka singi babut ngalaya tu ya kane haka superior kawai naki kala kala ka bamut daga jing sitrem pat kawai pat kala don haka jing le bakra kini diary sapulai diary sapusan sisin ujisu ulaong hanga ya tu ha ka mother general ka kateng ka Michael ba hakane ka ying ka don ka ai ka ba kidang le ka bom pen sngu bahare yanga bat ka pen mong shibun yanga ngam shem le tu marmar ya kane ha ka mother hendrei ka jing bom sngu suk men sim ka bo try ula pen sngu hanga kam sha ba ngan up slam but ngala tho no woodwood sha ka mother general but ka jing suk kalawan phai shanga peteng ka dari sapun riu kala tho kumne bun sin ngala yo mat ya ka jing sha sitom jung utrai Jisu hakamet jonga warla ya kane kiwe kim yo I ne itu bat ngasat kemen haka namarba u Jisu lakwa iya kata henrei kane kalane tang kendiat por kini kijing sya sitom kapen klang ding ya kamen sim jonga ha kijing I ya ublei bat nakabanta kamen sim bam yap syu kimen sim bam yap syu ka jing I kaya sya ha kijing sitom ka jing I ka kham klain ban ya kijing yap ka jing I kam ting ya ki ru sehingga nget kini lai tiligi diary kini harap ha kijing ya dei jong pi bat u Jisu bat ka beneng syapang ngi I na ka diary sapusan ya ka jing sirkei abangi le ya ka pop bayap di nomor kata ngiru ngide banlong kiba sngau sirkei halade ya ka ikaban sajia na ka pantai jungi ka diary sapulai ka pen I ya kane ya ka jing nlong sirkei jong ka pop bayap par ka jing ma abangi le ka pop bayap ngin poi becha du jok di u Jisu kwa yangi bangin poi se du jok rai bangin don hangta haba ma u hi udon kumba ula ong katkum ka jing tho jong Yohanes apostol mo ka nong ka bakhat saw ba u Jisu ulej haswai jongi ban pen kre jakana ka pantai jongi padu wong hangi to nget ya kata de kene ke ba nyo I haka diary ke ba sapulai diary ke ba sapulai ha sapusan pat nyo I ya ke ba ya dei bat ngi berkata haba ngi le ya ke ka bom pen sku bahaya ublei u Jisu os ngomong te tengiru tenginom le kono kono ba
pensengausi nya utrai ngidei ban penbej ya kata ka jingle jongi ban pensengu baha berbor ya utrai man ka klip mat jong ka jing im jongi bar begini rap ru ya kiwe makam pep kumpa kani ka sister kala ya kani ka jing ptha na jisu ngiru kempep haba ngi duai jisu ha ka mensem ka jongi un pasiau yangi nakabanta ban ya rablem ya ki para breu mar jisu uhikai yangi bangin mar keliang ini ya mar keliang dan mar kata un pasiau be hangi henre hatongi ngi kongo na me kata jing pasiau jong jisu nang ta ngi ya ke baji ha ka sister ha ka diary sa punriu ba ka ne ka sister Faustina ka don ni ki jing mong jong jisu ha ka met ke jongka tumahang ni ka itu ba ka ne kam ne slam but dakani ke jing don ye ke jing sitom alangi sya dakai jing subha ban pan subha yo try ka jing I jongi kenang kiu kenang roy kenang scam kenang sidram ya try ken mar kata abang ya kedu ya ke jing sitom ke jing jara ke jing im dengim dei ban kentai kita handai pidiang da ke jing I ya try om ban knyum dikatakan senang penkemen susu yang ini paling senang lak ban syak ya kata kajing sitom itu try nyerap yang ini hakane kajing pule ya kene kedari ngangej pangakermen kan nyerap hi yano riano di tu try nyerap un petin lenti kajing im kajing adai jong pi pat ujisu yang saya kendu biang